Haka jingya lenti ban ward bat khmi banya ya ka jinglong jingman jong ki jingtei prepare jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ka kenhuan ki executive member bat MDC jong ka KHADC haka jingya lam uba pen crowd kharja ren executive member ubri pet ya ka tanat council asset dang hakini ki khindiat sngi ki baladam kila lej ban jurep ya ki jingtei ha Khasi Traditional and Cultural Center ka badon ha jingking kalong hajan kapung umyam. Hakani ke jinglet jurep ke kenhuan ke lalap bakite ki jingtai hak te ke jaka kila shulong kumbapen serwa ya ke pisau pajba badru ke pesep namar ya ke kam la shupen sange no tang si tengpor hak babun na pedang kini ki jingtai kila jot pat kila kelalong penban kum ki ketem jong ki kam auria. Lalap ru ba tang bagi jingtai kila jot lut henry ki danru ki benta ki badai jong ke jaka bam kila ing. Habakran sikilat pathai kubor uba pen kraw ule thu bayakani ke center las dang tei house nam arajar khat pra hak jing mang tingka ka ba khat sau klur tingka henry ke jing tei kala sange no house nam arajar khat khandai nakadaw ke jing ujor mukadama ka Meghalaya State Pollution Control Board. Kabar kau ni, ai kau lagi ni para MDC, kita lawan senaran lang, kita sini kita ban wanjungo, kita way lagi project council, kabar ni tip kum ke Khasi Traditional and Cultural Center, hanya po jiking kalong, kabar abang ni kum ke isi ke pertama yang layu kaji ujor lagi pajba, nak kena kau dengan tan, nang ni lapo, nak kena kita tan maupun, bakadon kena project council kabar latih hak ni senem kabar ada kata house senem arja kapra. Kabahaga mang tengka kaba khat sau krur hak jing plut pensap ki babun ki banta kum ka restoran nang ta gidon ki jaka sa bri ki bashi kamera kum kum bashi hoteli nang ta gidon ki conference hall ki restoran bat ki wei ki banta ki bala penlut hak ni ka project bat haba ni kum ki dekhot ke bathmai jo ki isi ki MDC ki bathmai ki bashimti ya ki isi po council ni layo ki jing ujor ki pajba ni ladon ka jing thrang ban wan kmi ya ka project council ang depo jing kalong bat menta kesengi la yo man wan hakane ke jaka ban khmi ta lagi jongi khmat bat ngilap sisa baka ka bagi pajba ki pansngo ka bagi pajba ki ujor le se kade sisa kumta bat la i sepe le se rongi pet ke project nganong phi hagamang tangka ka bakhat sau krul le se hare ka jinglong jingman jo ke project ni iba la i sen ai sisa but ya ke project hi lasdang na usnem arjar kat pra haka face ka banengkong balate ke project balasdang pada kena face ke baar husnam arzak kendai. Andai day husnam arzak kendai nomor bakadon kacing ujor nak Meghalaya State Pollution Control Board dan ke MSPCB. Lahaban pensangnya no ya kena project kajungi bat hadu menta kasa kongreng gumni. Nyim patla ban penong kami kena project ke council ke the pisa ke bay tengka daki krur. Bat ke bangilap menta kalong ba ke kam isang sangsot susu kalong ba ki babun ki jingtai ki bala penlut bantai ya kena project pikir nadu ka restoran kena restoran ru pi la bamdu da gading la jot rathai kini ki conference hall ki bala jot rathai pikir ini cottage lan ki jaka sa brio ki kenja guest house se kumba shikamra ar kamra ngarong pi ka jingjor ka bala east asia bala se bantai thmai ya kena project long ka ba kan simbiang le se kan kata biang ya ka platang ka ya ka platang ka jong council tina anak kena jungi kum ki MDC ki bathmai it khot jong ka isi ki bang simti ya ki isi po council da ka mesim ka posokia bang le jing tip ya ka project jong council hani po jiking kalong ya wan khi lagi jong hikmat ban pet ban bisar baha barka ka bangilap kalong ba hot ngila i ba jinglong jaman jong ka project la i sepai re ngidon ka jing thrang ba lese nangni sikmat hapo jong ka jingalam jong ka isi ka jungi hapo ka jingalam jongi kum ka isi ka bathmai in shim ye ki sinjap ki ba khamha lese ban pentikina ba ki project jong council baro nangni sikmat kinong ka jingkar khu dam ta pajba jong ka jalahi bar ko we kinong ka jingkar khu lese
ban penmi khajana ya council ru khnang ba council ga jongi kala ban yang halagi jongi kijat ko bang ju ong hi kolong ba ka council ga jongi hagi ki suppose nem le se la ki pentri kam hok ye kini ki scheme ye kini ki project ki ba pher jong council ngai scam ba council ga jongi kala ban yang halagi jongi kijat kam dong kam le krong ngai tai ba susi kolong ba hagi ki suppose nem tam le se bur ki project ki scheme jong council le se kila shulong sep ai kai dei nak ta ka council hadu mentang kap patla ban yang halagi jongi kijat le se ni dah ban shu krong ban up nang do renang do rega kata ka ba ngi kam pelet jengmut mentang nang ni smar kolong ba ngi kwa ban petikna chapiu pai ba ngi kum ki isi ka bathmai ngin khmi bha ye project jong council bagi project jong council hi ka pisa jong council hi nang ni sakmat kan long nam da ki ki ba pun mentoy council patru ban long jing ka khui ha ba dei bat gani ka PIL ne ka public interest litigation dei ka bala ujor da ka MSPCB la ne ka Meghalaya State Pollution Control Board dei ka jadi bat kan ka an ka ba tengku pat kini ki yeng ki jakate ki bala lesi ki bala jan ye kini ki rut lani ki river bank no te kami kata ke jing ujor ba kini ki building lani ki project council lesi kila atur palat serut jong kini ki wa dei hang ni po dam kamba pietip ba kini ka jinging kalong kadon hang ni hajan dam sai te ka jingmi jong kini ka jing ujor na kini ka MSPCB kalong ba kini ki building ka council jongi kala tai kila jan palat hakani ka wa dei nak kata kadau haba ka lami kani ka jing complain kani ka jing ujor la pensange kani project yang council pat hadu mentaru kadang sakut kumni bat kala sedang ban jor thai wa kini building pala de sibun ki building le se pala de kala jor thai biang imla shu ban ong ba kani ka building le se kani ka project kanang ya sakmat marba lalangi kwa ban kini sakmat kani project ka jing lut ru kandang kham kata shu nomor ba kila abun kila jor thai kani ka building ka ba ni ngila UI kumde ka bangila kami habang ngapet ya kani ka banta ka ba pensa teng nak yang council hakabe de kani ka project ni jinging kalong ba habalabi ka tu ka jing ujor nak ka Meghalaya State Pollution Control Board na ka MSPCB mo te ngam shem la UI ka ka ba nak yang council se kini ki snem ki adep ki le par kami bini kani project rekla sakut khongreng bet kumni dei hunu snem bala de hanu snem arhajar arpusau nambakla barakale joka kuat habakala sim hearing ya ka PIL bala ujora ka MSPCB kala aya ka judgment la de ka raikut banong ba kini ki building bala don lupa shwa banbi ka to ka an banong ba ya kini ki project la ki building ki ba hajan ko ruwa nginom sha shu mantai tenre ka ni ka project council long ba kala awan shwa banmi ka to ka an dei na kata kata kumut ba kakut kala aya ka raikut ba kani ka project ka don pa kani ka building ka don pa kamla shu man khang re ai kinyat rangkat bal ki kendon ki ba perking le se ki bangi ni haban sim re ka bang sulap kolong ba ka ba pens ko dia kolong ba le se ki snem gila adap ya kani ka project ka ba council ka pendu da ki khatsau krur le se hakamang tengka ka ba khatsau krur na klem yu i ba kendon kata ka jing budin lani ka jing simkia hakbe de ka project re ngi kum ka isi ka patamai barsen simti ka kam tai po council ka banengkong ka bangile ka long ba ngi khmi bini ai ki ba ka le se kini ki isi bala dap kila le badi kini ki project ki basa teng le se ki basa kut parga simkia sisang no pi dai na kata kata ka skiru ka bamta ngi wan ha ka jaka ta ka mensim ko basukia na barba idon ka jing sukia ba ka pisa jo ka council le se ka shusep ai kai nomor bigi ki project ki ba council ha ki por kala dap kala the pisa kala bai tengka kala kim trekam dai na takadaw ngi idon ha ka jaka menta ban kmi bini bat ngidon gaji kremen ban nang ni sakmat le se in la ban le ya ka batam nam ta ka jing bha yang council habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya